Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ini ai ka jing thap ti ka pajam. Na ka banta ka jing play jong ka ni ka Ruby Jubilee jong ka seng samla maulai Phutmuri. Kaseng samla maulai Phutmuri kum shibanta ka jing play perdaya ka jing dap Southpost nem ha ka jing Shakri ha ka arpusan tarik ukalalang kot arajar arpusan ha ka porman step kala penlongi ka jing mare marathon ha ka ba laishi menta da ki nongshong shnong na do ki khnaret ki samla shenrang bat kantai ki rangba bat ki long kemi lasdang ya kani ka jing mare marathon da ka jing ka we ya ka lama da urang ba shnong uba es kongklem uba lalong gumu kongsan harangkat ka jing yedon lang jong ki nonggit kam ka dorbar shnong Phutmuri ha ka porjan miet lapan bernya da ki cultural program balasa kilang da ka block development officer jong ka maulai CNRD block ka kong dahun shisha lengdo ka balalong gum ka kongsan ha gani ka janmiet uba H Thaba officer in charge jong ka maulai police station ulalong gum sembut kongsan urang ba shnong uba es kongklem ki nonggit kam jong ka seng samla bat kiwei kaseng samla maulai Phutmuri kala pentipru bakum ka jing pen kre jongka ya ka jing rakhi dap sau ho snem kan penlong ya ka jing le kai bat ki program baper baro shi snem bat on pen kot ya ka ni ka jing rakhi hado ka arpu sau tarik uklal kot arhajar arpun rio kaseng samla ka khot bat weru ya ki bala shongkha shabar jong ka shnong bagini shimentalang hagani ka jing rakhi jong ka seng ya ka lengkho snem Ini ai ka jing thap ti ka pajam. Na ka banta ka jing play jong ka ni ka Ruby Jubilee jong ka seng samla maulai Phutmuri. Hoy Q Hoy Q Hoy Q Kidu hanya na duminshwa Kitit ki bomda kanakra Kinam sapat ka duitara Hai hai ka no jings ngobha Keling jaka ki pensawa Mushnong utha uyamuja Ding ding lariu kaksing Ting ting kamarin the Hoy Q ringkat kamastika ken hai Bad baba bunulum ubay Ladei kapor banyas ngobha Baladei kapor tamasa Hoy Q Kisur chingran kisur tenran Yang ikelom den Tisha jngai Benet bensai Ken shokra